Parlok mata kadai kapor janmit pej PE nadin jonga kiki kijat si kibawan nadin jonga kene kadai ka jing internet jong kene ka por janmit. Hello parlok ngapnyang subhay pi sasisin siya kene ka YouTube channel jonga ka bangil ai kerteng ka DL bat SL channel. Ngai kublay pi ki parlok ki bala jukur siya nga nakapor siya kapor. Kublay sibun ya ka jing kersian ke jong pi. Nang taru ya ki bedang thamai tinga kerpat ipi sobha yarap ban share nang ta yarap ban like nang ta yarap ruban subscribe ya kene ka channel ke jonga. Namar ba kadi kapor janmit te kajan mil kabasuk kabakemen yepi harkat bat kita ki kejat sengi pet kita ki kejat sengi fitnan em ya kita ki kejat sengi ki bayat lengba ute uding ba ubanadin jonga pi ne mang tai mo jangi pi ya kajing palang jong kita ki kejat sengi namar baka sengi kala no sya te sya sep ngi te haswa bukan sep kini ki gejat ki balung jongka ki pau ken mo ngam kwa ba kene ka janmit kan lej no namar kene ka janmit ka don ya ka jinglong ka ba jai jai mo hanga simet ngayo i mo bat ngayo sngo ba ka don ka jinglong ka ba jai jai mo bale ngai sim mi ka ba ka don ka jinglong ka ba jai jai mo namar ka singiru ka syai ha ka por janmit re ka syai ha ka jinglong jai jai ka jongka kamta menta balak sedang ka ayom senrai ngala banong mo kali ru kawan bah mo kamta mangi ki basyong hakine ki jaka balong sit ngisngu thu bah kamtam hakine ka por mo baga janmit kalong ka bajai jai namar ha ka por mersi ka si ka shit hadu ka hadu ka bangim la ban syong lane yeng ha ka jaka ba mi ka singi da ki bun kenta ndre ha ka por janmit ngila ban syong ha ka ka jaka ngila ban syong pengat ha kano ka jaka mo ngila ban pelit por ha kano ka jaka namar bakane ka janmit kadon ya ka jinglong ka bajai jai ka jongka den na kata kadau ngam kwa ada lele bakane ka janmit kan lej no namar ha banga pai ha keleng ha banga persang ban pej ya kini ki lum kiwa na kane ka jaka mo ngayo i bat ngadap tang da ka jing kemen ya ka jing internet ya ka jinglong jong ka sun beneng ya ngayo i ya ka jing internet jong kini kiding gisi mo hakapor janmit mo kadai kini kapor janmit ru kaba penja ya kijing susi ya kijing kuslai jonga lengba da kijing long jai jai ki jongka lengba da kijing babriu ke jongka lengba da kijing internet ke jongka bunsin ka penja that bunsin ka penja no mo kijing susi kijing kuslai kijing kadiru kani kapor janmit ka ba ailat engi bangin pendep iki kamram ki jongi ki bangi dei ban pendep mo haswa bakamit kan wan haswa bangin lej se ki jing thia ki jongi mo kadi kani kapor janmit ka ba ailat engi bangin pendep iki kamram ki bangi dei ban pendep mo habangi phai se ki jing long khna ki jongi ru kadi kani kapor janmit ka ba jing kemen phai ngi namar ngi la ban ile kai lai luj bat ki paralok ki jongi hatu pidang ken mau ne am mo ba nginam kwa ba kani ka janmit kan lej no tang si phang ngila sngew kala lej no namar ha ka jinglong jai jai jong kane ka janmit ngila ban yele kai bha bat ki parlok ki jongi ki jaj ki jing yele kai mu ki jing yele kai skip ngele kai cricket ngele kai kenjat ball ngele kai basketball ngele kai ki jaj ki jing yele kai te ngila bha ban yele kai namar ba kane ka janmit ka don ye ka jinglong namar ba kane ka janmit ka don ye ka jinglong ba jai jai parlok mangabat mapiru tong ini sim bat ini abut ya kanuksa bat ka jinglong jong kane kapor janmit namar kane kapor janmit kadon ya ka jinglong ka balak ban penkemen yang ngabat epi kala ban ai jingkemen nang ta kadon ya ka jinglong ya ka jing internet ke jongka namar kane kapor janmit kadon ya ka jinglong ka balak ban ai jingkemen ye kiwe ka balak ban penkemen ye kiwe nang ta kadon ru ya kanuksa ka babha ka ta kanuksa ka dei ka jinglong jai jai ke jongka
lengba ke jinglong ba jai ke jongka ka penlong ye kibriu ba kinom thnum ya ke jinglong jong kane kapor namar ke jinglong ba jai ke jongka ka penlong ye kibriu ban iet ye kane kapor jan mit kadon kadur bhabriu haka jing bhabriu kar khirmun haka jinglong jai ke jongka kane ke jingirki ke jongka haka jinglong jai ke jongka bun sin ka ai jingkermen ya ki wei ki badap tang da ke jing sngu si ki badap tang da ke jing khuslai ki badap tang da ke jing sngu kutlat mu kata ke dei ke jing long jong kane kapor janme lengba ki jing long jai jong kane ke janmit bun sin kala arban penja ya ke jing that ke jing jirem ke jungi namar baro sisngi ngila trebela boro sisngi ngila don hakakam boro sisngi ngila tre halengka kadai kini kapor janmit kabayarap ban penja ya kita kijing that kijing jirem kijonga bat kijong pi habangi syong hagi pelau habangi di bat kasyasau lengba kijing jai jong kini ke janmit kalak ban penja ya kataga kajing that kajonga bat kijong pi kabangiwan na kikambela kijongi kabangiwan na lengka kabangiwan na kajing tre kuble sibun ye pha kapor janmit deitang ma pha kapor kab ajing kemen yenga deitang ma pha kapor kab ajing tengen yenga deitang ma pha kapor kab penja ya kijing that ke jonga deitang ma pha kapor kab penja ya kijing jau sep ki jonga deitang ma pha kapor hakaba ngalak ban syong kai pengat namar padon ru ya kanuksa kababha kata kanuksa kababha ai kalong ba kijing long jai jong pha kijing long jemnut ki jong pha mo kini baro ki penkemen ye kemen sim bat kedok nut ke jonga bat ngada sim bunut de hadu kata bakane ke janmit kan lejno langan dang yu ibiang em ye pha bat harengkat kidur babriu bat harengkat kijing long babha jong pha kermen boblei undang ailat bangan dang lak biang banyu ibiang ye pha sasisin kopor janmit jonga paralok petse ya ke jinglong jai jong kene ka por janmit hasau dong jonga pe phin yu i mo kine pe kene ke ka por janmit mo kene ke ka snong ba i je ke jonga mo pe ke jing i pengat jong kine ki jaka ki puta kiba pila banyu i hasau dong jonga mo pe ka sun beneng kam itenat pe ke jinglong jong sun beneng mentang adon hangni hajaka bodon ini ke stasiun jongka Maria nat hangni jaka wow ngam tip bah ke internet haduk kene hakapor janmit mo ni ya kajing sniu briu jong kapor mensengi kapor janmit pat kalapen bhabriu ya ki keleng kisau dong kisau kun mo ya keng parlok ya sakendiat bat ngah mo nyai sakendiat bat ngah pi nem katai ka beneng kam i pengat bah mo hamtam hakini ki ayom ka beneng kalong pengat bah hadu kata nah ni kaji tenat hakapor janmit ngampat YouTube bakalong internet de hadu kan ngampat YouTube bat ngampat UI kapor janmit mah ngampat jule eki vlog kapor janmit ngamtip hadu bah ngamtip bakanda internet hadu kan mentang ala adon hang ne ha madan
basketball. Ini ketiga madan basketball. Mo. Madan hang ni madan basketball. Ini ketiga snong jongi. Mo ka snong jongi kadon ha. Lor jong une ulum. Kadon ha jrong lum. Mo om deh ki them kadon ha jrong lum. Ti kham tam le kum hakini ki por janmin. Kawan bakal air, kabe bakal air, basket tenat. Ah. Hakan ikan badan kadap tang dari kena ki bayi lekai, nu. Ki lekai harengkat kejing kemen. Ini kedi kena yang lekai. Pek kejing itiang jong kaneka view. Pek jika sun beneng. Bunai ulah sedang mi. Pek. No. Tahu bunai ulah sedang mi. Amdon ni kamera ka biang. Ito lili. Ngit video i. No. Ya kecing internet jong kene kapor janmit. Ti parlok hakani ka vlog ngasukwa ban wan ra IP tang ya kejing long jong kene kapor janmit mo ya kejing internet ke jongka ya kejing long jai jai ke jongka mo ya kejing bhabriu ke jongka. Ti parlok show bangan penkut ya kene ka vlog ngakwa ban IP ble IP ka janmit ka basuk ka bakemen ya pi nang ta akar pat dulu pi subha ban kersian yang amu nda ka ba pi share ya kini ka video nda ka ba pi like nang taru lada pimpat dep ban subscribe kata lada pidang long ki bedang tenmai subha ban yara ban subscribe ya kini ka channel ka jonga te parlok ublei unkur ku pi bat ya ka yeng ka sem jong pi barok ka we ngin saya kenduk biang bat pi sah ka we pat ka video blesibon.